Playapi government kapara kani kesngi in ya keren siapang ka we kapang ka kam ba ngin ya perkat ya puson bat ya ki sinjam ki ba ngi de pensim siapang ki bejia saudong jungi bat shwaba ni keren siapang kata ngin pet na ka city jong jakop long ko ba saud kot nyau ko ong kumne to pendam ya lade how blay to ya le persya ya ukso bat un pet yap to jan baru blay bat un jan bat pi to site ya kikti pi kinang pop to pen khoi ya la ki donot pi ki ba pun sertap jingmut ke ai ki ba pen lo inga ban poi sakane ka khot bible kidai ki jingjia hak kane kari ke jongi ki jingjia ki ba pen smith ki jingjia ki ba pen sinotrim ya ki ying ki sem ya ki kun ki jongi pada ki imlang salang jongi hi barok kowe ya ba ngi yo i ya sngau bat ngi kendu hasnong hatau hakitan ki jongi ya kejingjia ha kini kisngi kibala kenrei man kapor kede kejing penyap ya kibriu boper nadu ki kelung ki barit hadu kibala he lasan kebala wan ban hiar kum katerut ya kejai penriu ya kejaka bangi syok misak ngini ya perkat benin kimiyit hala ijong ki dao ba penlong ya ki breu ki kun ki kti ki jongi ya ki samla jongi ki rangba ki jongi ban long kumne bat ba ke ke benta jong ukpa ban le hakum kane ka jinglong jong ka imlang ka salang ke jongi ka jingkli jonga ya ki rangba pat ki kpa barok hato kadai hok yangi ban ong yangi u rang ba lada kane ka jia hakmat ke jongi hato ki rang ba ki badai ki kpa jong ka ying hato kim don ka benta mo ban le ya kane u kpa u don ya ka benta ban be ya usaitan nala ki jong ki ying ki sem lada ka ying ka sem lada ka long ying lada ki khoi ki kti lada ka tanga kim yo jingyada dei mano light na ukpa ban pet ya kane bon sin ki kpa ki dei maki ki balasha ya ka jing sneu ban rung haying la jong ngimla ban keno ya ka ying jong ki wei pan ya ka snong nama ka snong kami na lemda kami na ka wei ka long yeng pat kumno ka long yeng kan mi ada om day na ukpa pat ka kami ki balai kut ban seng ya kata ka long yeng ka hap hapo ka jing pe jong kpa om tang jong ka kami marwei hoi ke jat pen riu ke jongi ka long ka ba ai jat sa ka kami na dong syadong rebo na pedeng jongi ki badon ha ka bri un nyau trep ki la long ki kristan ya kata kanyam ke ba la wanra hoi ka dei na sabar jong ka ne ka bri tamba ka dei kata ke ba long kanyam ke ba kham janai ke ba wanra ya ublei ubai sisya ke ba wanra ya katakan nyam ba ab jingong ke ba dei hok ke ba wanra ya uta uba wan ban uta ublei uba long ulong do ulong pun ba wan syong ban sa hakane kari ke ba i ku jongi bat ba wan ban ba khala ya ka pap kasang jong khun ban riu barok om tang ya ke ba hab ka bri jong nyau trap nyau skum ke jing khot ke jing wer jonga kalong ko rang ba ko pararang ba tungini sim ya kalengkor kum urang ubaba usen rang ubaba
to kani ka ktien rangba kan kit jingmut da ka ba ngile da ka kam om tang ban su yo ya ka nam rangba henrei pun sin ngi ka long tang ki sen rang henrei ngim juba ka jing khot jong kani ka por yang iwe ka long bangin keno na ka batia keno na ka basu ya de bu ai bon na ki senrang jongi ki bomba ki om nga i ya la kari tangba ya la de ni tia hanala ni tia bu ai ha kat ne ka kamera ka tai ka kamera ka ying pade kalong kum ka kharai dan kum ka kper bom don kharai te urang ba ude ka kharai ban ker jide ki sipai jong ka imlang ka salang hoi urang ba hapo ka bri nyo trap yo ya ka jat ka khong salade tangba ka tin ka jong blehi ka ong ba u tengah ulong ukle jong ka tengah ukle jong ka yeng ka sem ti lada ngila khot ilede ki kristan dongin praktis da ka bang im ya ka tin ka jong ublei kata ka bang akwa ban khot bat ka baar ba kum ukpa ur sedang ni kong kum ukpa ba long unong ba ya ki aka barak khoi bangin bud ya kanuksa jong ukris ya ubang siam ha ka city jong Paulus sya kinong Ephesus kalong ka pasan ka ba nya la ban pule ban siam menta ban wanra ikane Ephesus long ka pasan ka ba ni siam hang tu ba pule bengi ju ya pule ba ujisu ula IT yala de nakapanta kapalang bat ban penlong yaka ka bakentang bat ban penkhuit yaka daka bat daka tin san arpun riu Ephesus san arpun riu korang ba tu I yala ki tengah kemo kris ula I ya kapalang ti ngilong hakata kadur ngilong uklik ka city sa kinong kurin Paulus u thọ sai se ki korin pa ulong ukli jong ka tengah pa ukli jong u tengah de ukris u tengah nanta ka tengah pat kini banulong ki baya buram markeliang ya pendem buram markeliang ong apostol Paulus tin makata ka de ke benta ke jongi bangin pet ya ka jing scam ya ka jing long shingan jong ka ying ka sem nda ka ying ka sem ka long ka pasingan ki khut ki ti ki long ki bok ngo ki ka tengah ka long ka buram ka ba e ka tengah ka buram ka di ban buram ya utengah di ban e ya ka tengah don ki jingmut apa ong kunne ti da ka de kam de ka po ka de ngamnom batai spang kata de e bang ka batai ka long ya ka jing sim jing ki kli jong ukpa ikan mau kitab Genesis entahlah hap no nak jing bom ko ngu jong u Adam bat ka im oi ni siam ha ka jing tho ba ka de ka im ke ba sedang ni kong ban le pop henrei ni ken mau abu blei ula lek ban ya kendu ban wat ya ki siam la kli ya ka im ba le pa la le kumne ke ai ka ni ke ba pa la le siam la au ni kong ula kli ya Adam namar balai Adam udon ke jingkit kli ya la ka jong ka tengah dia berkata urang ba udi bentip karung ayu hayi pun sin ni ailat ni ki kpahi ba uksui usaitan urung ha ka ying jongi uksui usaitan urung kumno hayi lengba jong ka mobile teng dan ni kamun sin lu ki kpa ki dei maki ki ba lengba jo ka mobile lengba jo ki video ki ba ki pet ka mobile usoitan urung lengba ka tu ka jaj video ba pipet oi mana batip ba pipet ya ka tu ka video ki video ki ba snil ki claim kusoi kini ki rung ha
ยิงกระแซมเรื่องบาขโมบายจงอุกปานี่จงกักเมนี่จงกิคนกักตีนบังกิแกรนหาตัวกันกักตีนกับว่าเป็นดับจิงอีจิงสุทุจิงมับเนตังกิกตีนกิบคอร์กิกตีนทารายสนิวกิกตีนเป็นมองกิกตีนเป็นสัตว์นูนกจิงบอมยามับกจิงบอมยาเปียงกจิงกอบงากูรบะแหปายกิคนกิจัดจงอากุมkita ki rekom keren kita kiri lenti jengrung jong bomban hadin bede ya namar bangi tip ya kum kata ngi kili balai kini jing sniu balai ki khun jung akum ne ngi hi dalade ngi penrung ya bomban haying hasem jungi hak imlang ka salang jungi tungin long ki ba pekmat namar uksui usaitan uyai tawiar saudong yangi ba undup yok bam yangi long kum using ba bam ba wat jing bam but un bam yangi barok hai siti banikong u Petrus ken ni kadon siti banikong Petrus kalong ka pesan wong kunne na dekat wa prato le tibriu bato sharai unong shun jong pi usaitan usang keleng kum using bakerhu wat ban yo ngut ya uno te ni teng ni ai lat hi ya u ban unwan ban ngut ya kayin kasem ya lade ya ki khon ni ya kat tengah te nomor kata to ni long ba pek man te nak bantai kini ki jing sniu ki bidon saudong jungi kumno ngila ban job ngi kum ki kristan kam tam kum ki katolik wat ki bom long katolik ru kila ban duai ya kan ki jing duai ba ngi ki katolik ngi duai mokum geruk sa udon we pastor baptist ni kong ga keren matas pang jing duai rosary ni kong une pastor jong ka ni ka kunhun baptist siam langet ya ka bor jong ka jing duai ya rosary per ka jing khot ya ka jing yarap jing kerpat leng ba jong ka maria ka kemi jong Jesus Christ unong pen im jongi bat u ya tainia ba balai pi duai ka ju pi pun kami tu ki sembo len tu ki kinjiri la ban ong mentoy eu ni di ban duai direct how blay kan rei ya how ne u pastor aku ikasin u jia ka jing accident ya u but ula jenjar hadu kata-kata but ula perta ula khat ya ka kerteng jong ka maria but ula like Padadu kata kapor adu mata unia pastor jong ka balang baptis padang katolik Henry uduai rosary utip nadu kata kapor desu ban kren ben ya ka kom duai rosary Henry mau ru wanada umlong katolik uduai rosary nomor utip ya ka bor jong rosary nomor ba ulamat hala ka jong ka jing im dengaru ngawer ya pi kam tam mangi ki long kpa bangin long ki ba duai ya rosary man ka sngi hai hasem ki ne ki jing sni war khai nge jing punya breu jing le bi jot ya ki khna ki kentei ki klong ki chenrang le ne kentei ru en ka por ka long kumta ki khun bodon ki nong di drug ki met ki para ki pa di ka drug kerni ya ka jing di kiat pat ki we ki jing len ka basniu ka kam auria kumno ngin light nakane ka we ka kom ngakwa ban ya lap hakan ka por ka dei ka jing tuai ya rosary tong ba ka we ka jing maham ya ki ba ju tuai rosary barabor man ka sngi lene man ka por teng hoi ni tuai ni ta tuai rosary ni tip ka jing tuai rosary ni la la lendet pat ka jing tuai bun sin ka long ka ba wan ra pan ban ya ka jing shong ne jong ksui duai rosary man kasni tang ba ksui du shong ne man kasni ma ba ngi bakla ban duai bon sin kidon kumba andriu teli kir kom ba bakla bangi duai din ma kata ma phi balong katolik ba sngap yanga bat ki bomlong katolik ru phi ba ki ba sa join ban duai rosary ni de ban duai dakumne ka baning kong ka jing duai ka ba step palat hoi ni duai rosary man kasni ring duai ta ka ba step palat marba bangi duai rosary
man usembo ba ngi duai kublei kumaria udai uternem ubakhya tam umantit ya kakle jong setan tang bala da duai stat palat te kamut ngim don e re ha ka donut ni si duai duai stat palat te ni apa duai stat kumne mut ni kerki taman pendep ngim don e gi mut nakat onot herei ni apa ni duai ni de ban duai natu ka onot ya uno ubreu ne ka breu ka duai natu ka onot ada ngilak ban duai patang laisin kublei kumaria natu ka onot kata ka jing duai kalau patang portam relang ni duai silak sembok silak sin kublei kumaria chu duai stat tang nomor ba ngadai ban pendap jing duai rosari mantakasngi kamantoi de mantak ba ar ka ngi duai klam da dom jing tumu ni si duai kum tu ba dei ban duai rosari bangas ngo dei ban duai rosari nai duai lar pi mut ban le kum ta kamantoi ka jing duai ta ka duai suki nadu ka donut bata ka batmu kum no habang duai bu jing tumu go try kendra na ka jing side lem ka kemi jong jisu ka maria nga duai na ka banta ka ni jing tumu na ka banta jing lai loit na ka yin ka ha ka yin ka sem junga na ka jing million ki basniu na ka kia na banyo jing ko jing kia banyo jing kala ko mo jong ine pat kumta ngi bu jing tumu pat ngi duai ta ka pangi lek kumta ribun sen ngim jubu ya ka jing tumu yo ngim nang man bu jing tumu balai menang habang ngi keren ni kana para buru ngi nang kade ke jing duai kade ke jing keren tak kepalai bagi duai ba kumang ong mene kum ka ba ngadai ban duai kum ka kalau kum ka kamram pat kalau ka jing million ban duai man kasngi ban duai rosari kalau ka jing million chu duai ma kublei kumaria om dan ni actually li pen kum kan ni ka jing duai ko sulong kum ni da ka kamram kani kade ka jing pakala re ba ngi duai hi ban duai da ka jing e na ta ka taw mene ha ka ba ni kong ka ban ka bata ban kong ba ngi la ong mene ka jing le pakala jingi ti mata ka bata balai ngi duai hi ban duai da ka jing e ya ublei ni kong jing e mar ba kamaria kala khai ya ukun jong ublei u person pa ar jong ublei ti dak pa ngi duai kum ni dak jing e kene jing duai rosari kan salong ka ba siso ka ba sao ni teng ni duai ban ni sim ya kan jing duai rosari o bang dang ma duai rosari kemut light na kane ngan light na katai ngan job katai kane ka kom jing duai ka kelalong kum ka jing duai ban yo magic ujing duai rosari ting yo rosari ngibu yo rosari hakali wa haying deng klam duai kata katu kecing le kede kecing nge bi ni ken yo rostu yo tu rosari kum utiar magic rosari umde utiar magic punsin ni bakla bantuai ni judi ban le kumne bi perkam yo rosari penong kum utiar magic hana da ka babu da ka badeng ngiyo jing lai lut jing ada lada ngim duai nadu ka onot nadu ka jing mut da ka jing e te kalau bagi duai kum ne ngi klalong tang kum ka parot ka basu but teneng haba kali sengaw bara bajing keren jung ki beriu ka duai ka keren te ngi long kum ki parot ta ka pasan kijing duai rosari jungi ni don kijing maya ki bani perkat ni puson kijing duai rosari ni perkat puson ne ke kijing kai jisu kijing let it yo jisu kijing yalam yo jisu cha tempel kijing saksi tom jung jisu kijing piduai jing pisai jung jisu kijing yap jung jisu kijing mi pa jung jisu kini ha kijing im jung jisu por ka we ni puson ya kata ha kijing duai rosari
rela ring chu tuai ku blai ku marai ku blai ku maria klam don gini jing maya di kane kam don jing mut satya kiri tang ka jing pendap rukom nata ka bandriu apa ngi le bakra apa ngi duai seri kalong apa ngi duai klam don jing ya kamaria balengi di ben ya kamaria mul ong ne ma ka jing duai kede ka jing ya day but itu ipangai keren habangai keren bano ngai keren namar bang seu bang don jing ya day kum bat email ipang bang ade kun ngai keren bat email keren bat ipa si parang ya keren mang don jing ya day nya day bat kamaria mar kamaria kalalong ka kemi jong nong pen im jongi bat kumbangi julet sa ipa lengpa ju email di habangi duai ya kamaria yumde bangi duai me kut sakut tang kamaria ni ong kamaria kana ke jinga de jingi pat kamaria kalau pa kamaria to ya lam ya ni sha ujisu nama apa kumno ni poi sha ujisu ni poi sha ujisu lengpa jong kamaria de bangi duai rosari kumne ngin sa pendu jat ya kabor jung jing sniu haka yin ka sem jungi haka imlang ka salang jungi haka palang jungi kebodon kenu kenu bentai jung sniu haka palang jungi ru yin la pendu jat lengpa jong kijing tuai rosari da kata not da kapani don jing temu da kapani don jing da kapani penlong ya rosari kum utiar majik da kapa ni perkat ya kijing maya jong jisu jong jisu but da kapa ni don ya kijing ya kamaria bagi tuai kum ne 6% kan long ka jing ker jing da bat ke jing yo jing lai lui nama ke jing yo jing lai lui ke dei long ba jong jisu ba jong men sim ba khoi but mentangin sajam sio bunai Oktober but how bunai Oktober ko ke tarik nyo tarik Oktober ke dei ke jing ken mau jong ke jing job jong ki Kristan ya ki Muslim ki ba wan hier thma ya ka Europe balong ka Kristan ha ka to ka por pun ke Kristan di ka jing job lengba jong jing tuai rosari kene ke history bron kam pat kan mau ba jong ke jing tuai rosari jong ke jing ker jing da lengba jong jing tuai rosari jong ke Kristan percaya ki bor ki bat wan ban thom yangi ki Kristan de nga kentu nga ya werlang yangi bar khoi ki mo ong ne kamtam mangi ki kpa pat ki senrang ki papa mangi ong lekot rang ba ben sim ke ne ki jing kit kli ban yo jing da na beneng tang na beneng but om de na no ben la ban job de ka beneng kan saya rap yangi ban job balai ni la don ki ban si ong balai Maria si Maria ni ber khat ba ni kerpat jing duai na no ni kerpat na kitu ki ba khamlong replay yangi de haka sithi tung jakob long pesan khat ba khan riu ong pumne ngan pule kumne kajing kerpat bersit hem jong ubreu ubakoi kalong kabadon ton bor basisha ong biang kajing kerpat sit hem jong ubreu ubakoi kalong kabadon bor dasisha te kamaria kalong kabreu kabakoi te nak ne katau nolong kalong kabakoi bar blay legit kerpang ko mangisiam ha ka gospel kum yo anils nong kapanikong ublay legit kerpang ya ka ke khot ba aku pra iwai aku pra lukas legit kerpang ya ka jika pakai nadu badang seng dang punya kahi dah kami jongka ka bakar tengka anak berkupan ka ujoy kim nadu teka porla punya ka klempok pati nak ka daw kolong ka breu ka khuitam syaka pa ni la pat karpat pakan tuailam nak ka bantai jungi dongi na martatin ban le syaka maria dak jing pakalong ka breu ka rajit kerpang dublei ka kemi ka balong ka met ke bakoi bu blek lawan ban song ban sa hakau lawan long do leng bai jong ka ban sim ya kan ke jinglong bru jungi ban su spa ya kan ke jinglong bru jungi ban poi biang yang ni saka original innocence ya hakaba yang ni ki bru ber khai mendang sedang ningkong la thau ban long ki ba sida ki ba lui ki ba hok ki ba sot ki ba skur ke jingmut jepur khat bat ka donot de tongin elek saka ni ke jing duai rosari wadon portang kusut wan ban pendem
hakmat jongi abangi dwai ya rosary pat uso pet jingai pat kumala ong lasrang benne Jacob dan James sau nyo abangi pendamira de kmat jung ble ni katajuk sut pat chisundon un sapet pat unong bek sut haying hasem utai ulokpa de dakabangi le yakane pendankam pentrikam ya ke jin thau pakho je tien jung ble ba ka tien jung ble si ti je ki hebrew long ko sao khat ar ko long ka tien jung ble ko long ko wat lam arliang serti pat ka ba dengan pendankam ya ka tu try nyarap ini we pe we ba ka jang silem ka don bortam jo ka maria testi dan ya raya Jesus Christ